U Bah Sounder Strong Kajie uba bat mynta kum u President jong ka Mawkyrwat Constituency Socio Economical and Political Awareness Committee ryngkat ki nongbud jong u ha ka 27 tarik u Nailar 2022 ki la shim da kawei ka rai ba kin sa leit pynïasoh noh bad ka Meghalaya Trinamool Congress ban ïakhun ha kane ka election jong u snem 2023 na Mawkyrwat Constituency. Ïa kane ka rai ki la shim ha ka jingïalang paidbah bad kaba la long ruh ka jingïalang ban pynskhem ban pynthian smai ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka Mawkyrwat Constituency Socio Economical and Political Awareness Committee, kata jong ka Women's Wing bad Youth Wing, ha kaba ïa ki nongkitkam la pynskhem hi da u Bah Sounder Strong Kajie uba long kum u President. Ki nongkitkam ba ha khmat jong ka Mawkyrwat Constituency Socio Economical and Political Awareness Committee jong ka Youth Wing ki long President u samla Ben Johnson Lyngdoh, Vice President u samla Bright Star Thyrniang, u samla Tyles Wanniang bad u samla Aloysius Nonglait, General Secretary u samla Thomas Thyrniang. Katba ki nongkitkam jong ka Women's Wing ki long President ka Kong Lamsuk Marngar, Vice President ka Kong Ailinda Tongwah bad General Secretary ka Kong Jubilin Lyngdoh. Nga kular ba ngan shim bad pdiang ïa ka jinglong nongkitkam jong ka MCSPAC naduh mynta ka sngi ka 27 tarik bnai ba phra 2022. Nga kular ruh ban trei naduh mynsiem na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ka kyrteng bad ka kynhun ha man la ka thliewieng ha ka shnong kaba nga shong bad ruh ha baroh kawei ka Mawkyrwat Constituency. Nga kular ruh ba ngan trei bad ïarap ïa ki paidbah ha baroh ki liang ki jingdonkam jong ki. Nga kular ruh ba ngan bud ban pynïaid lynti ïa ki kyndon ba la buh da ka MCSPAC. Ngan trei ban buh ruh ha ka jingduwai ba U Blei un don ryngkat bad ki jingthmu jong ngi. So, paidbah ka ïarap kti ban phah ïa u Bah Son ban ïakhun na TMC, ym dei ban ïakhun ïa seng. Nga la kwah shisha ban ïaleh ïa seng ruh, ka lynti kam shah ka burom. Nga burom ïa ki bad ym shu kynduh 2023 ban ïa shisha. Hynrei ha kane ka por u paidbah u la rai, u la sngewthuh ba mynta un phah ïa nga ban ñiah ïa ka bos jong ka TMC sha Secretariat, sha Assembly, na Assembly sha Secretariat ha u 2023. Ba ki nong ki nongjop, ong tang ki Bah Son, ka nongjop u dei ma nga. Nongjop u dei ma nga. Nongïaleh naduh mynta ka sngi dei ma phi paidbah ban ïakhun bad kito kiba pyrshah. Dei ma phi paidbah ban ïakhun bad nga. Bah Son u dei ma nga, dei donkam nga, donkam nga bor ka jong paidbah. Ka bor ka jong paidbah ka dei ka bor ka Blei. Khublei shihajar ïa phi. Nga la hun mynsiem, nga la thiah suk, ar bnai nga long ïa ïoh ïoh. Nga pyrkhat sha ki tiket, nga pyrkhat sha ki ïoh bym shah ki mynta lok nyen. Nga la sha ki ma nga la sha ki ma ni. Nga la sha ki ma ki mynta lok shah cheng la sha. Te la sha ki ma. Te haba ïa ki ba ki baroh. I go through. Nga i sngewthuh ki ñion ka parliament. Nga ong kaei sa ki kren ki dei. Ba dei. U samla Marius Nongsiej ka Mawlong u ong. Ka dei ka seng kaba bun briew hapoh parliament kaba lai. Bad kaba ar hapoh Meghalaya ka jingbun briew. Bah Soldon, phi dei ban tip ïa kane, kum ki briew ba la stad. Wat sngap than ïa ki ktien dei, ktien dei. Ba dang kumta, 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 kumta. Hynrei peit ïa ki kiei kaba phi shu jngai. Ba ngi kwah ba ka Mawkyrwat kan jop, ngi dei ban don ha ka spot synshar, ha ka bor synshar. Khnang ba ngi lah ban rah, ngi lah ban rah hapoh kane ka constituency. Ba ngi long ki nongïada na bynta kane. Bad kane ka seng ruh, kane ka seng kaba ïada ïa ki paid kaba ïa ngi, ka ïada bha ïa ngi ki Khristan. Nga don sha Kolkata ki snem nga leit wan, nga tip bha. Ngi sa wan sha Kolkata re re TMC ba. Ka dur ka long kmie Mamata Banerjee. Nga sha dur. Nga sngewbha ba ngi ïoh ïa ka, bad nga sngewbha ba ka por ba hadien kine ki 100 ki nongïalam ki dei ban leit ban ïakynduh ïa kane ka, Mamata Banerjee, ïa kane ka TMC. Te la don kine ki jingpynbeit ba la wan ïakynduh bad na ka liang jong ki, ki la ong ba ngi kwah palat ïa phi, ba phi dei u leader tang jong ka Mawkyrwat, phi dei u leader jong ka Meghalaya, phi dei u leader ba dei sara saja ha kawei ka por. Te nga sngew tang wei ba ngi ong haba ïakynduh sa kine ki nongïalam kiba kpa hapoh ka state jong ngi, kiba ngi don u Bah Charles Pyngrope kum president u MLA Nongthymmai, u Bah George Lyngdoh, u khun u Bah A K Mawlong, Chief Minister Mawlem, u ruh u dei u MLA jong ka TMC Umroi, u Mukul Sangma, u MLA u Garo Hills, kine ki leader kiba kpa kpa kiba la prah ka jingim ki em long hapoh TMC. Te nga sngewbha nga shu don marwei. Ngan ai samen, ngan dih ba assembly. Long ba long ba pli ki wei wei MLA wei MLA ba snam. Nga em kam ba long don ka group ba khlaiñ. Khlem ki jingeh kiba ka sorkar ka ma ngin ïeng na ka bor ka group ka ngi em ha ka liang pyrshah. Lada ngi em ngi jop ka vote, ngi la long sure ba ngi jop ïa ka synshar ba ka TMC ka ïalam ha kane ka 2022. Ha ka election mynta ki mih bun ki plie. U dei u politician u election hi ba dang ban pynshit briew. Ngi ki Khristan mo. Ha khmat U Blei um tip balang ïa u leader. Um tip fellowship, um tip balang Blei, um tip balang Khrist, um tip balang Katholik, um tip Presbyterian. U Blei um tip tang ïa ka hok ka pop. Lada phi leh pop sha u jop, phi leh hok sha U Blei. Dei ïa ka. Hynrei mynta kine ki politician ki ong ba, oh, U Blei Katholik la ka jong, U Blei Presbyterian la ka jong, U Blei balang, U Blei, U Blei. Jingïa para ngi namar ba ngi ïa U Blei. Sdang ban rung, ban ïa pait, ban ïa pra, jaka ba ngi ïeit ba Khristan, sha dkhar, kim tip balang ïa u Khristan. Lada ban shah tip, kin shah tip, shah shoh, shah shoh, wat shu tip u Khristan. Wat ong ba, oh, Presbyterian la ïa, Katholik la ïa, shah shu ïa. Dei kata ka daw sha dkhar ki Khristan ki ïatylli namar ki sngewthuh ïa ka jingeh. Dei namar hapoh Karnataka, ha Bangalore, haba kine ki BJP ki leit ban ñiang ïa kane ka skul jong ki sister ka Saint Joseph. Long ban kane ka Saint, kum kane ka activity ka skul jong ka balang, jong ka mission. Lada dei ba synshar BJP, un bud, un hap ban khang beit, khang, un khang, ñiang beit. Hangne hapoh Bangalore, ngi i ba ka tubar, ngi i ba ka jingeh, ngi i ba ka BJP, kine ki, ta ki nongbud jong ki, ki RSS, ki Bhajpa, ki Shinyan, ki leit ban ñiang beit ïa ka jaka jong Phadar Sister, ki bret ïa ka dur Maria, ki bret ïa ka dur jong Jisu, ki ñiang ki bud ïa ki pyrthei thaw, bad hap sngap jar namar ba ngi long tang India. Te ngi sngewthuh, lada ngi im tang ngi tang para ngi, lada ngi jingeh hapoh ki pynrit, ka don ka jingeh kaba khraw. Ngi donkam ka bor kaba bha ban ïadon ïa ngi hapoh ki jingeh ka saw ka sien kaba ka jaitbynriew. Ngi don tang 60 ngut ki MLA, ngi don tang ar ngut ki MP. Ar ngut ki MP, pynkyndit kaba sngap. Ngi donkam ban don ha kata ka group kaba khlaiñ. Khnang ba ngin ym shah, ngin shah ïa ngi, ngin don ba ïarap ïa ngi. Kumba jia ïa kata ban pynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh Parliament. Ym don ba kren ïa kano, hap kren pynban da uta u MP na poh Kolkata ban ong ba dei ban ithuh ïa ka ktien Khasi bad Garo ha kata ka Eighth Schedule. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.